Kani gadega Pyrthei TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Ladaya keren hi ya kasap kapong jongi khon jongi na gane gabriu hunyo trap ki bakhambon ki bangila ban shem ki deiru haga tem kaput bat garwai ga siaw ki reu don sap hagarwai ki de ki bakhamwan shakhmat ban panpau ya kasap jongki khamtam hagini ki sngi bamanta la ple bon ki lat gelenti ya ki bakin panpau bat ban kentieu ya ladi hakirin san ki bashalor Menta ka Pyrthei TV kalai kendo saya ka wei ka samla ka ba don ka sap Rwai ka ba watla ka dei ka ba na ka wei ka thain nong kendong penban ka sap ka ba kup haka kala pau Pyrthei da ka jingwan shakhmat klembu ri ne sngo artatien ban penpau ya ka ta ka sap jongka Kublai vibaro ngadei Jingbhabok melim ngadei na ka snongkut ka ba ha popo puriang ngastunat bahaban Rwai ban menta ngala syajid ru ban shimenta kum kanong Rwai haka Voice of India Kaniye gadai ka samla Jingbhabok melim marbanyang khatsan snem karta ka khon ba hinyo na ki khandai ngot ki jong ikong el prida melim marbanyang baruba I hab board khar ki ba shong basa ha ka dongkut ka ba hap hapo ka shnong puriang East Sales District Kadai ka samla barang puli kelas 10 bat kawai ka pala penlong yangi ban pai khmat shaka kadai namar ba kadon ya ka sap ban Rwai bat kadon ru ya ka jing ang not ban penlet jingmut bat penjanai ya kani ka sap jongka khnang bakan kieu bat pau kum kiwei pat kinong Rwai daga jing trai shutam bat minot ban penjanai ka sap Rwai la jong ka jing trai shutam jongka kam shim la sep e namar ha ka jing persang jongka ban le ya tunju bor bat kiwei pat kiriu don sap ha ka Rwai ha pedeng jongki ba nagani ka than chatai lamingi kasamla Jingbhabok haka Audition jong ka Jingbhabok Voice of India kabalalong hasor Guwahati kabalalong ha utayo banengkong mentau nailur kala syak jiet ban peteng ya ke Jingbhabok ki bahadian hadian ka Audition ha Guwahati kala lek ya tunjuk saha ka Audition ha nong ba jong jala West Bengal ha Kolkata bat hang niru na pedeng ki wei pat kinong Rwai ki bana keleng ki jela jong ka thain mingi gari kani ka samla kala syak jiet pat ban lek ya shimenta saha ka Audition ka ba khaddo ka ban salong ha ka sorba Mumbai bat ya ka Jingbhabok ka ba khaddo lada ka syak jiet ya kani ka Jingbhabok on pen ha ka NTV kani ka samla kani shimenta ha ka Audition ha Mumbai ka ban salong ha ka arpsan tarik mentau nailur bat ha shwa bakan mi na layeng ban lek sya kani ka Jingbhabok ka Pyrthei TV kala yoru ban ya kendo bat ka shipor bat ban sngap ru ya kajing Rwai ki ba kala pen kre ban Rwai ha gani kajing Yakop kajing sedang jonga ban yo ban lidwai kalong ba por bangadang shong dukan ti utau briu boyalam mo uwan ha ka dukan jongi uwan ban utri ka kam bat pisa kalima da ka fail casting to te uwan ban kem gi kali te ha ka ta ka por hi ka don ka ta kali ka ba ha ban kem ka don ha ka dukan jongi te uwan te uong te shabon lek o yanga e sister so phasi ban thai sha ong daga kitin hindi te nga ong to brother nga ong kutai te nga thai sha u te kumbanga dang shet sha te nga kan ut jing rang to mo kan ut te nga dep shet sha te ong yanga ani ga jing best ka sur jong phite mo te ong phila ju le reality shows ne te nga ong em ngam ju le re to ong bale phim le te nga ong nalik kum no mo ngam yo la rangi badung phải bên ta tăng là bà nhọ lạt chữa hiên tăng học bếp school ru tiểu ông to ai sẽ ngăn post cái gì vậy cho phía cái vậy thì sure vậy ngăn bị cái bà cũng nuôi mà cần long tiếng ông tom lily brother pishim artillery compare chịu đi có tiểu post tiểu ông to ý ngăn ra cái gì vậy cho phía tiếng ngăn bích bắt là cả lại long cũng nuôi tiếng ngăn vẫn thì hadin kata hatang hapo sa pupra kanta ang wala phone ay mayo ani ka jingwa jing phika la viral pala phone na Delhi na Mumbai mo na USA ruang तेरी चाहतों में कितना तड़पे हैं सावन भी कितने तुझ बिन बरसे हैं जिंदगी में मेरी सारी जो भी कमी थी तेरे आ जाने से अब नहीं रही te la phone shwa te natakin uwan pa sakamen uwan pa de ong email te ong email ba mata kala long popular pala ka jingrai ka banga post jong kan ikhna te sha ka bangan yalam no ka mamta kila khot chata chapa asam ban le interview te ngasulit no himarmar te ngale marmar to te ngale interview sta shigoti te mata shigoti ru ki yaram mo ki la yale nga ka vai ka video album ru
kaba kamahiwe by Jing kadega album jonga video jonga te nanataru tau saru u ba hikai Jingbhabok ma u music director jonga Guwahati uta bala long popular hi ita isarpat hikai Jingbhabok yang kat badang menakane since tayu hikai free yang tu tang si blai te takatai te mentaba de ngala Leit audition ngala le ka audition first round but second round kadon hapo Assam Guwahati te third round pada ngala yo ban Leit Kolkata menta pada ngahap Leit se Mumbai किसको सुनाए जाके टूटे दिल का शोर tiba satu kapur marsin dep ai Jingbhabok ngamut hira ngaru nama ba ngang kinbit ba kambahai ra kasur temo nama bandu mishwaru ngashi saidwai tambak kiong kam stenat ra kasur nama mishwate kam stenat syai te mentap dengan mudur mo ba lada kumbon ong temo kimdi gitu kinu bishar ki bakren temo lada bishar hok begitu ki ba bishar ki i pat kin ki pej mo te ngaru te ngamut ba kan long sia te kala long pade te ngaham le bikin sakmat जैसा कोई मेरी जिंदगी में आए तो बात बन जाए आहा बात बन जाए आप जैसा कोई मेरी जिंदगी में आए तो बात बन जाए आहा बात बन जाए mensyuati ngampat don mo tambang kermen baba hakawi kisngi uble un ay nga kasur ko babiang nama ba pabangadang Rwai hayi manek tu kiparlong jong kyong piwat nom Rwai jam nama kasur jong ki ba ngatingo leyu dang Rwai mo ngarwai uble usngap kasur jong alada kasni ko baharu te phile te leyu mo tengong phila pinom pediang tang ba uble pediang kasur jong yang hakawi kisngi ngam ong ki tambang syong lade kan sabhai kasur jong aru ta naduk katai ka po te hadukan nikin kala urlong kin ka ba nga kmilinti na ublay वक्त का करम है कि तू बैठा है मेरे रूबरू है इश्क कितना तुझसे लफ्जों में कैसे मैं कहूँ एक नजर तू देख ले बस मेरी ओर किसको सुनाए जाके टूटे दिल का शोर माही वे मोहब्बतां सच्चियां ने मंगदा नसीबा कुछ हो माही वे मोहब्बतां सच्चियां ने मंगदा नसीबा कुछ हो रे किस्मत दे मारे ऐसे की करिए किस्मत दे मारे ऐसे की करिए किस्मत दे मारे हो ऐसे की करिए किस्मत दे किस दा जोर माही वे
man krehi menagani ngala shim training hadu nama banga don audition tamo ngala kham kili khipang intai briru bayalam yanga itar bapli la kam tristom ban plik kata ka jing training jonga man lagasni te ngambyo ya ka man lagasi tang man hakani ngasyo tang kumpasan risngi te lang bakata hi ka jing training kindet ngala shu sha select do shatai फूल को बाहर को चमन दिल को दिल बदन को बदन हर किसी को चाहिए तन का मिलन काश मुझ पर ऐसा दिल आपका भी आए तो बात बन जाए आहा बात बन जाए हो आप जैसा कोई मेरी जिंदगी में आए तो बात बन जाए आहा बात बन जाए हाँ आप जैसा कोई मेरी जिंदगी में आए तो बात बन जाए आहा बात बन जाए मैं इंसान हूँ पर रिश्ता नहीं डर है बहक न जाओ कहीं तन्हा दिल न समझेगा प्यार बिना ये तड़पेगा आपसा कहाँ है दिल आपको ही पाए jing thang jong along tang ban ya kan tiulam kin ha ga jing Rwai mo ban krishan le si la da ngaru ngakwa dan lang along briu ngakwa ban tri ya kala ga jong gari mo te ngakwa tang kin krishan ya ga jing Rwai te khna bang jom te khna bangaru ban yarap ngala ban yarap ya ka ri le jong mo ngakwa ru ban dang la long hi te ngakwa ban ga leng jong aru ngan ban long nong Rwai ki ve ru mo na ga leng jong a तुझको बनाकर जिंदगी मैंने तो हर पल सांस ली तू फासलों पे है तो दूर दिल से धड़कन से कहीं ना रहे तन्हाइयों का है तो दौर में किसको सुनाए जाके टूटे दिल का शोर kumtu da ngayo lat kumtu ngashu sngap kumtu nama banga sngap singi jing Rwai da ngas tunat ngalabat no gitu la da ngam laban bat ya ka tu ka lain ruam ngalaban bat gitu karos kumtu te ngashu kemai gitu tang kumtu ngam tip pada manu Rwai ka jing Rwai ka film ka bam nakano ka film ngam tip da ngashu sngap sin au ngas tunat ngashim no ha ka jing mut gitu jing Rwai tang kumta hingala mahi ve mohabbataan सच्चियां ने मंगदा नसीबा कुछ हो माही वे मोहब्बतां सच्चियां ने मंगदा नसीबा कुछ हो रे किस्मत दे मारे ऐस की करिए किस्मत दे मारे ऐस की करिए किस्मत दे मारे इसकी करिए किस्मत ते किस दा जोर माही वे माही वे माही वे माही वे hiki hikai ga jingwa SMS te hikai gitu ka keyboard ru kidang hikai mentang adang persangi ka tu himta hikai ta isa ka timing mo
ban biang bak terang nama ngamju mulin hikai gataru. Karudi kumol junak mayari mon utola kore juritir parat kuhua pulile mon utola kore ei bota jake hevali fulur khubani ei nivar bure sinaki fulur baturiani ho toraliu julil junakiu jilmil tumi kiu hanai tumak pabuli mon utola kore karudi kumol junak mayari mon utola kore juritir paran kuhua pulile mon utola kore ngamdang bhar batai nama ba kibun ki bangla syai kai mo dan ki bakam sub minin tengah kam kemau kuloi kini pada ba mde da bai kai da isa shi kai katar upur bangas tang len live program hikai kompas tekan tai ai temyo araban hikai ga mining ga yuruma tengah shu hikai bi tang gajing Rwai hi dan tapan don hire babatai ka mining ya kata ka vi kin gajing Rwai te ngasu sngap nga hikin tu nga la shula kadon go gajing Rwai ka ba nga hikai school ma nga hikai da nga hi tengah sinala di hi kata gajing Rwai por ba teachers day tengah kwa banwai da kata hi gajing Rwai ki umjer ha uplang dang step ki pernai ngaru naing jlang ngan le wat mau lenai ki syaru la ki thar halanti ka bacngai ngan ja naing jar bat slem pat ngan wan pai namar baro ubreu bastard ah manu balaban len la klem da ple kalat te kumno online ban kren marwe jngai na lashnong ngam tip kumno kalong dei tang uble na jrong ubat blood na dong shadong klem pep jing ekin wan Henry ngan nam kan ran ngan tre mi na thong hadu bangan da jom namar baro ubreu bastard ah manu balaban len la klem da play kalat te kumno online ban kren la klem da play kalat te kumno online ban kren hoi kin tang ba sumdun dala long manga temo nga nganam sya ba kiwe kin jinjar kumbang jinjar ma ngala mat bun kijing emo da la ngala tip bangala don kasap ngamnut bam pau Pyrthei na ngam don la te dala long manga te nga ngano waila la da ngato tip hi badan sap te ngala iwa hi kiru nga kwa ban pen i kasap jong ki ka bagidon जैसा कोई मेरी जिंदगी में आए तो बात बन जाए आहा बात बन जाए आप जैसा कोई मेरी जिंदगी में आए तो बात बन जाए आहा बात बन जाए
बाहर को चमन दिल को दिल बदन को बदन हर किसी को चाहिए तन का मिलन काश मुझ पर ऐसा दिल आपका भी आए तो बात बन जाए आहा बात बन जाए हो आप जैसा कोई मेरी जिंदगी में आए तो बात बन जाए आहा बात बन जाए आप जैसा कोई मेरी जिंदगी में आए तो बात बन जाए आहा बात बन जाए मैं इंसान हूँ पर रिश्ता नहीं डर है बहक न जाओ कहीं तन्हा दिल न समझेगा प्यार बिना ये तड़पेगा आपसा कहा है दिल आपको ही पाए तो बात बन जाए आहा बात बन जाए या ka Jingbhabok lawan ban sanran lang da ka kmi jongka ka kong Elfrida Mlim Marbanyang ka ba layathu hangi ya ka Jingbhabok jongka khun jongka bat balai bala jer Kyrteng sendon ya ka da ka Jingbhabok nga khot Kyrteng ya ka Jingbhabok namar ba nado dang kha ya ka ru kala don bok lupa bat nado bang kha ya ka dap tang sisnem bat ngalayo mar ya kha ya ka ngalayo ban sinayi bat dak cing trai stom jonga bat karo nga Kyrteng ladap sisnem ka sedang ban kren bat ha ka ba arsnem ka syukren be ka Rwai be hado ba ka dahe ka dap prap snem te college school Nipali satai sacantia kadon ka school Nipali hapo kata ka ba Kyrteng dai ka school jong tau serpai na setengah te udan ud kar Nipali kanang baban keren badu ik bayaka kadai ka cing start jong ka ban keren Nipali bat keren pareng dai ka cing klan jong tau sar te dai ba leng ba jong kan nika leng ba jong kan nika cing trai stom jong aro dai na kadau bangala ban bos Korea karo dai na badon unu doyong ngatrai be sports teng ngakit shore ba ngakit kat bangayo bat mentar ngamut ben Leit sha Mumbai ro nga perkhat ke pisar ngan lut ba nga klem trai baro kin yap lut ki babon haye tengah perkhat ba nga ong ba kadai ka tu ka khun kan thei jonga ba he kan salai lang na ro ka cha Mumbai nga cha de ben hau to pa ha ka cing cencar cing slai tang banga kham khem ba ka cing Rwai ngam chu e ka cing Rwai kat cha banga len nga mi na ye ngam chu ting nga mi na ye nga Rwai ban nga lej ben nga wan ben bat ki khon nga hikai nga ong ya ki wat chu ting la da pham dei ka bre bas ne dan ai ban pen wit ya pa bat ka ne ka Jingbhabok nama la dang ret ka syong ro star ka don cing thuk ka lej ka wan ka ting ba bat nga pen slur ya ka bang ong wat chu ting namar kan mau yu blai nga ong ta te baro dei blai batip ubre te la aura bantip tengah sungo kin yu blai ba la da kam lei rok staro ai kan long ba ba pan nga sung sarong hiya ka dan bok kan job sa tai Bombay bat karo kan yo ai benyarap ikmi khalaya kumba ka kwai ngarong sung sarong hi kata tang ha kan cing duk hak cing cencar mentale do yong ro khang nga im kha tang na bentau do yong ala ban pen lei skuri kan ka kon chong ha ka bakal lej ya ke kelas 9 chong ka ngim yo nga ong kato to kala do cingkermen ka ong mai menta te dam no kaskur nga ong to ai duai yu blai ha kata kapor pan ong to wat ye kala dom ya ka ong ngan nom lej cho hadin pat wan tau khon chonga upeng kito kini utar ro yong bat ngi di to chagawati bat ngi yo pisa ban thet kot ya ka kayo ban chon cha kelas 9 chong ka bat hadin bat kin ka kala po kin cha kelas 10 chong ka bat cing duai kin kala kin man pas kin ban job no
Tementapat kin teba kala mentapat dah ka ruyong rukang tika ong ban Leit na chan rapradesyo ngandam skur suana baka sistar ka ong ba ngan hikai suaya ka te mau la wan no to harkin tu pen Leit no kin ya ka cha ko wati bat ka ko wati ro kala kecing dot san spa sis ngi ngai training yo to man ka sniu pen Rwai ka krep ban Leit John Chapo ko hati ben Rwai Chapo TV bat krep ben Leit Kolkata dai tang nak cing Rwai jong i tharai kala ban poi kan ka thong tang ublai tharai batip आप जैसा कोई मेरी जिंदगी में आए तो बात बन जाए बात बन जाए मैं इंसान हूँ पर रिश्ता नहीं डर है बहक न जाओ कहीं तन्हा दिल न समझेगा Katu kalong kasap Rwai bakerpang jong ka Jingbhabok. Kabanang ban Rwai ken od haki bobon ki ktien bat kisur. Ni Kyrtbok kit ruang ya ka Jingbhabok. Bakalawai jong ka kan long ka bating shan phalang bat long ru kum ka Jing ai man sim ya ki wei pat.